Te khublei shibun ïa phi bro, sa shisien pat te nga ong ngan sa update biang mynta ka sngi, ynda nga la ïoh jingtip na kiba leit submit form mynta ka sngi. Kito ki tarik kiba ha kato ka video ba pynmih mynnin te nga ong ngan sa pynshai biang mynta ka sngi, hato ka dei ne kam dei katkum kato ka jingbatai jong nga te kam dei rit, ka jingmareh ka dei tang ban submit form namar ba mynne ki la don kiba wan tang kiba submit form ruh kim lah re ban pyndep tang mynne ka sngi, ïa kiba dei mynne ka sngi kim lah re ban pyndep, ki la ai extend biang te por ruh ki la extend biang. Te ki tarik mareh ki la ai beit kito ki 22 tam shaneng hi, te kin sa ai hi ma ki ki tarik, ki tarik ïa u kin sa extend ruh kin sa extend, tangba ïa kane kaba dei ban submit application form ki la extend haduh 14 tarik mynta u bnai hi. Te nga la dep phone kumba ar lai ngut ei nga kylli ba bniah bha na bynta jong ki. Te mynta ka sngi ki leit, kiba leit nga tharai ki ïa don hi kumba 500 tam ei, tangba baroh kim ïoh re ban submit form. Te ki la extend noh ïa ka tarik pat de ki ong haduh 14 tarik. Haduh 14 tarik la extend ïa ka tarik. Kane tang ba ki ïathuh mo, kiba leit ki ïathuh ba extend haduh 14 tarik jong mynta u bnai hi. Te nalor kata ruh, ïa ki form da ki pdiang beit mo, da phi shu type ruh ki pdiang, da phi shu thoh khulom, pyndap ruh khulom ruh ki pdiang, tangba ki don kiba kham suk hi kaba shu type hi, namar ba ki don kiba pyndap khulom ki, don kiba sha ong phah pyndap biang da kawei, don kiba bakla, don kiba overwrite, don kiba la ka jong ka jong bakla sign, don kiba sign tip ka la ka jong ka jong mo, te shah phah leh biang arsien sien. Te ka biang beit phi shu type ne phi shu print ïa katu sa shu pyndap da khulom ym lei lei re, ka biang kata ruh ym lei lei re. Te mynne ki ïoh rung la kumno kumno tang kumba 250, 250 tam ei mo ki shim. Te kiba tam kiba poi kham slem, kim shah shu ban rung, ki la phah leit noh, ki ong ba yn sa extend beit haduh 14 tarik. Bad phi lah ban wan ruh ha kano kano ka sngi. Te peit kane ka dei tang ba nga kylli na ki mo kiba la leit. Te kino kino kiba kwah ban ïoh submit kloi, kiba kham lait por kloi, te mut ba phi hap ïa leit ïa beh beit nang kloi. 5 baje ne 4 baje phi hap leit ïeng lain lypa ban ïoh pyndep kloi ki kam ki jong phi. Wat nym ap re kata ka tarik ka jong phi ba ong ba nga dei ha kata kata tarik sa leit ïa kata, namar ba katkum ka jingkylli jong nga mynne, kito kiba la shah beh, ki bym ïoh shuh ban rung shapoh kato kane ngut, ki ong ba phi lah ban wan ha kano kano ka sngi ruh, kano kano ka tarik, tangba ka last date kane ruh 14 tarik. Te ym lei lei re ki district aïu, district aïu ruh katba phi kloi, te phi lah ban wan beit, kin accept beit ïa kita ki document ki jong phi. Kin accept beit, te pyndap, tangba phi hap pyndap bha namar ki don kiba shah reject ruh mo mynne. Ki don kiba shah reject, ki don kiba shah phah pyndap biang arsien sien, te peit bha ki documents ki jong phi, pyndap bha, te peit bha ba kyrteng kiei kin ym don jingbakla. Te ki bym pat ïoh domicile haduh mynta ruh, te ïai ap ïa kata ka domicile jong phi, kine ki district kiba kham ïoh kloi, te phi lah ban leit mih sha DC office phin ïoh, kine bym pat ïoh, te phi hap ban kyrpad hi ïa kata. Te kiba sah jan sha Shillong, te phi hap ban ïa knieh beit ïa ka por mo. 5 baje hap la poi noh gate, hap ïa ïeng lain noh, namar ba mynne ki don kiba leit 10 khatwei baje. Kim ïoh shuh. Kim ïoh shuh, mut ba, namar ba ka slem por ba, ka shim por ba, 20 ngut ki ong ba, ka shim por kumba shi 2 kynta ei, tang 20 ngut candidate. Te haduh ban da dep kumba 200 tam te ka la slem ka por. Te ka daw ki la shu ai free noh, namar ba la thurbur ka mlah shuh ban leh, nyngkong ki la ong ba yn shim shuwa tang ki border areas, nyngkong kin pynkylla bad kumne kumta, hynrei kam lah re ban long, te nga tharai lashai bad lashisngi tharai kan sa kham smooth noh, namar ba mynta nang dei ka first day, te kan don hi ki jingkulmar hangne hangtai. Te lashai nga tharai kin kham shim bun, kham dep kloi noh. Te ki candidate pyndap bha ïa ki documents jong phi. Te ngan sa kylli bha biang, ngan sa wad update biang, ne la don kiba la dep leit ba ïoh submit, sa message ïa nga, sa pyntip kiei kiba phi shem, kino kino, te sa message, sa ai lem te ki jingtip ba nga lah ban ïoh ban pyntip lem ïa kiwei ruh ki bym pat dep ban submit. Te ki ong kumta hi mo, kiba nga la ïoh ban phone ki ong ba ha kano kano ka sngi ruh ym lei lei re, kan ym ïaid shuh katkum katu ka tarik kaba thoh, kaba la buh ha ka advertisement, te namar ba ki bun palat kiba wan, te ym lah shuh ban ïaid katkum katu. Te sa shisien biang, da shu type ruh long, da shu thoh ruh khulom ruh long, mut ba da shu pyndap ruh khulom ruh long, ym lei lei re. Document nga la batai te kumba nga la ong ba three set, te nga la dep kylli ki ong ba kin ym shim re haduh three set, ki shim hi tang shi set, tangba phi hap ban buh lypa pat de na ka bynta ka documentation ha por rally ïa kita ki set jong phi kin donkam ha katu ka sngi. Te lashai shu ready beit mo, shu ready kita ki document jong phi namar ka form ruh phi hap ready ar tylli lai tylli namar lada phi bakla kin sa phah ïa phi ban pyndap biang, te ka form phi hap ready beit, phi hap don beit ka form extra ha lade ba print. Te da ju don ju bakla hangno hangno phi lah ban pyndap biang, khamtam kiba pyndap da u khulom. Te sa long ready ïa kata mo. Te ha katu ka notice kiba ki thoh hangtu, lada nalor ki document block ki thoh with blue ball pen, te donkam khulom blue. Te nga khlem tip re ba hap sign da u khulom blue ne sign da u khulom ïong, kata ngam tip re, tangba ka thoh hangtu ba donkam da u khulom blue. Te phi hap ban pynbiang beit da u khulom blue. Te tang kine kiba nga ïoh detail na ki candidate kiba la wan, kita nga ai jingtip na ka bynta jong phi. Te sa long ready, pynkhreh lypa ki documents ki jong phi bad pyndap bha ban lait kano kano ka jingbun kam. Te tang kane hi, khublei shibun.